khun but how man siam bakhuj kajing jung try jing Jesus Christ ba kajing kajing ublay lamba kajing slok jong man siam bakhuj kin don ringkat bat pi baron dasa sim yip yang subhai pi hakane kajing knia Eucharist bakhuj hakane sing try bakat khandai jong kapor laj ya hak ba kini ki khun samla jong karibhoi district madagasngi ke lum hang ni banduai lang kum gawai ke kasem rengkat bat pi ke wei ki pai rimngit ki bawan ban simbenta hakane kacing pen menta ya kane kajing knia Eucharist kacing ka gospel jong madagasngi ka kren hangi halor Jisu uyat halor jaga Henry haba kisenran ki yo yo Jisu ki ong kadai karangai kila sedang ban syapting Jisu ong ki wat syapting dei manga kiju kentin try Jisu kwa pan ong hanga hapi kane kesngi wat syapting dei manga wan syanga ale pi baro ki bakhya ka jingkit demanta tungin kubur bangilong kinang pop banlong ki bala kre balek niam ya ki jing maya bakhoj ngapla how play badon bor baro baria pi khanmen kapara namar ngale pop shibune daga jing perkhan daga ktin daga kham bergejing lekla daga jingle palat chinga daga jingle palat chinga daga jingle palat bakrau e chinga namar kata karpad kamaria bakhu kavyai sa ka thaisti ya ka angel kirukhu baria pi khanmen kapara banduai naga bentai chinga how try ublay badan bor baru unis neingi badalamap ki pop jingi unialam mengi syaga jing iem bam jikod
wai nak banta jong ini ki kun samla jong ka them ri bohoi ke jengi bo blai ti kran angkat khu nak ro iki bad iki bahai ngi basem ke jengi kum ju ri wai nak banta jong pi wei pai wei ki bran hang ne ha kane ke ing khoi ke ing kantang ke ju kane ka snap ngi senge sport dua jar jar ka men sem ke jing pi ban yo ke jing kar khu ke jong blai na kane ke jing pen menta ya kane ke yu khris bkhoi Ko blai badan bor baro bad bayim junom Yau bangin dor ban khot kpa Dag ji kai man sem bakoi Ta penjanai pura hakidan dor jingi Ya ka man sem jang jing long khun ting Khnam git long ke babir ban yarung sha kanang pateng balakular Kar khu kar doi kini kun samla jang athem rim bhoi ka jingi Markam ju ingi wei pe wei bashim menta kan ke jing ayo kres Dau try jiu Jesus Christ kun jong mi Ubay man basin siya rin kadbat may hakajilong kawe jong man sem bakuy Ublay junom la junom Kajing puli nakakita peningkong kisim. Hakitu kismi, haba u ilija ulapoy, ha horab ulum ublay, ulalet siya kaway kakeram ba ulasa miat hangta. Bad hakmi, kaktien utray kalawan hau. Tia utray ulaong, kimi badlet yeng halor ulum hakmat utray. Bad hakmi, utray ulayeng najan, ulayat najan, bat kali ba kabajir kalawan jenrat yakilum. Bat kalapan pat lingkot lingkai yaki mau siang hakmat utray. Henry utray syam dan hakali bat hadian kali lawan seujumai. Henry utray syam dan ha ujumai. Bat hadian ujumai lawan sekading. Henry utray syam dan hakading. Bat hadin kading lawan sakajing sawa kabajam jai jai. Haba u ilija ulayok sngau yaka ulatap yalaka khmat daka jainkum jongi ba ulami nangta ba walet yeng hakmat kakram. Kaktien jong utrai. Palajin
Kajing pule na kesiti Paulus bakut syaki Kristan harum. Ko para ngakren ya kajing sisa hau Kris. Ngam lam ler kajing ya tip lem jonga kasaki yanga hau mensim bakut. Bangadon kajing sosi kabakrau bat kajing kuslai baklem sange ha kadonut jonga. Ngan jin dalakwa banga hi ngan long ubala tim bat bansya dekat no na u Kris lada kata kala banyara piaki para marjan jonga kipara jaj jonga katkum kado kidai ki Israel ken bat ha ki kadai ka jinglong kun kaburom ki jutang ka jing ai ya ka an ka jing mane blai bat ki jing kular ki patriak kilong ki jongki bat na ka jongki katkum kado ulong ukris ubalong ublai halor ki ei baro ya ubala kerku junom amen kaktian jong trai Ngis ngongu yau blay. Snow Payeng. Ngatrang ya me ko try, kaman sim jonga katrang ya kaktien jong me. Who triumphed on rain card body. Ringkat batiru. Kajing pule naga gospel bakut kad kumu Mattheus. Kaburam kami kutrai. Hadin bagi pajba kilaya bam haban nakadang. Ujisu lapa ya ki sendran ban kiu ha galing. Barkin lek no hashuwa ju shashiliang kadriau. Kadbam upat udang pa no eki pajba. Bat hadin ba ulap ha no eki pajba ulan lek kiu sha ulum banduai wei bru. Habala premier udang sa himarwei hangta. Rei galing pat kabala don ha kane kapor kampaji nareng keu kala sya kenting ha kideu. Amar kal ka be persya eki. Dia kejing pek ngor ke basau jeng kamit. Ulawan syaki dak bayat halor ke duriau. Bagi senran ke le i bo yat ke duriau ke shifting hair ke ong. Kadai karengai. Bad ke nya dak kejing shifting markum tahi ula kren haki uong. Tos ngau shingan dei manga what shifting. Teu Petrus ula jibab u ko trial da dei mami to hukum bangan wan syami halor ke Ula alewan. Kum tau Petrus ulami nagaling barulayat halor ke barulet syau Jisu. Raya balu ya i kal ka pajur ulating bat abau sedang ban ngam ha ke ula perta. Ko try to yarap yenga. Hisendon Jisu ula keneri la kakti baru abad ya uong piu barit ke jingge. Balai piar tutin. Marhaba kila kiu hagaling. Kal kala sange bagito ki badon hagaling kila mani ya u ki ong dasisya
melong ukon ublay. Ka gospel jong utroy. Kajing ya ro ya mi ko Chris. Te Pakistan hagane kasngi utrai kaba khat khandai jang apor lai ya. Ngakwa ban kren ya pi halor ki sautli ki jingkeli. Hoi artli ki jingkeli ngilap ya ki ha ka jingpule ka banangkong ka wei ka jingkeli. Bat ka wei pat ka jingkeli ngilap ha ka gospel jang manta kasngi. Ngakwa ban kren halor jang ki sautli ki jingkeli ki ba iwei pa iwei dingi ha ka jing im ka jingi ngihap man jubab ya kini ki jingkeli ha ka jing im ka jingi. Ka jingkeli ka banangkong ngilap ya ka ha ka kitab Genesis. Kini ki jingkeli omdai ki jingkeli jong no. Kini ki jingkeli ka ba ublai ukuli hanga hapi haman la kasngi jong ka jing im ka jingi. Rek ki jingkeli pan nging hapan keli ha ublai ong balai ublai ukuli ka ni jingkeli ha ka jing im ka jingi. Lesek ong balai ukara kwa ban kran halor jing ta ki jingkeli namar ba. Kidon artli ki jingkeli ki ba kongsan ha ka jingpule ka banangkong ka wei bat ha ka gospel ka wei. Ka jingkeli ka banangkong ha ka jingpule ka banangkong ka long pile ayu hang ne Elijah. Pila wan bu kerdeng ga jipi. Pile ayu hang ne. Iwai pa iwai ngi pile ayu hang ne. Ka jingkeli ka baar ha ka gospel jong ka ba mata ka sngi ka bangilap ha gospel ka dei balai pi shepting. Rengang akwa bersedang pat nak jingkeli ke banang kong tam ke bau blei ukeli how brew. Hanga api ublei kuli hanga api. Ke bangilap ha ke kitab Genesis. Ha kal nong ke banang kong ke khot ke balai ha ke ba ublei kuli hawadam ong. Shae medon. Shae medon. Ukeli hanga api mentak sengi. Hae pidon. Hatong gidon hapu yang mana? Hoi. Kamet jingi ke don hang ne le se de ki jimbut je perkhat jingi syai kane ke jingkeli where are you ke bangilap ha ke kitab Genesis syai pidon haba ubriu u Adam u taulang u jingi bang ong sen kasi ula bam ya tu so bau blei ula odong yu umdai ban bang. Usyap ting ya blei. Ule iri ya lade. Ma su thu bodon ha ka jing leng khoj. Kana ka jing leng khoj umdai ka jing leng khoj ha ka met ka phan ka jing leng khoj ha ka ba usu thu bau du hap ha ka pop. Usu thu bu hap ha ka pop ta ka da uri na blei. Usyap ting ya blei. Andai blei. Ha ka jing jai jong ka sngi. Haga por premit kumba ka jingpule ka banangkong ka keren hangi mata kasngi ublei uwan hakal air ka bajai ublei ak peraden uyat haga jingjar jong kata ka premit bau Adam ber ka im gi osngau ya ka jingyat ka jong ublei kelas dang ban le iri ia ladi ublei kulli hu Adam ong hae medon Wadamu ong ngai asngeu ya kasur ka jengme ya kejingyat ka jengme ta kadau ngasyap ting bat ngale iri ya lade ublei ong o manob ong ba meleng khoj hatu mel abam ya uso uba memdei ban bam ong ha ngal abam hare habo ublei ong tang syai medon riwong Adam syai medon ka kentin Adama ka de ka kentin ka ba original Adama ka ba mut ubriu ha ka kentin Hebrew ta kadang yo ka kentin kasi Adam Adama ka mut ubriu ha ong ubriu ka pamut hang ni ubriu ya bala tao na ublei ha ka kentin kasi ngi ong ka im ka de namar ba naka mi kicik im baro Andai ka ketin Hebrew dong Isha ka bamut saisin ka ba aya ka jingim
Ublay ukot yaw Adam da ka kerteng ha ka keper aden ong Adam siya medon. Gobriu siya medon. Haba ublay ukuli yaw Adam ong balay me pet balay me le iri. Umpriang ya kejing baklala jong u Adam. Ukeno ya ka im. Ka im ka keno ya upseng. Kane kejing keno uwe na iwe. Kayar pedang hangiru akan kapor kejing kade kumta. Ngim jup yang ya kejing baklala jong. Ngi keno ya kiwe. Ngim jup yang kejing baklala jong. Ngi keno ya kiwe. Ngi bakla ketin nak selek akam ka jam kejing lek se. Ngi tip bang ngi bakla dala de handai ngim kwa ban priang ya kato kejing bakla kejing. Ngi keno ya kiwe. Ngi keno ya kiwe. Balai namar kapok. Namar ngile ran, namar ngile iri sya. Na ublay namar ngim kwa ban ya tu ya ke ke bang ngila bakla. Namar ngile ran ngilong hikum Adam ban ka iya mah keperaden ngile ran. Ngim kwa ban priang. Namar ngile ran. Samla be bat pi kilong kimilong kepaw dan ne. Kade kecing keli ha ka boong sya medon. Kam theo tang ya kajing don kajing da kamet kajing ha kato kajeka. Kade kajing kli kampalat ban ya kata. Spiritually, where are you in your life as young people, as Christian? Where are you as Christians, followers of Christ? Where are you spiritually? Where are you in your emotional problems? Where are you socially? Where are you intellectually? Siya ngidon. Kajing keli ka gabong hae pidon kam teu tang ya ka bangong hae pidon ong ngadon halai mkra kam teu ya kata. Kajing keli ka teu ha gaj imen sim gajingi ha ka prakat ka perdan gajingi ha gajing nang gajing stad gajingi ha gajing de jingi berkiwei ha gajing ya de gajing apat ngasimet hi hae ngadon ha gajing de jinga bad ublei hae ngadon. Kata gajing keli, where are we? Teng ha gajing imen sim gajing hilong kumta. Siya ke ngadon ublei. Ha kiri kisngi ngaya keren persyang ban persutu ya kawai ga kena samla kabadai ga kena school jenga mensyua mi nasionong wan pule hanang stone wan pule sya sor maga namar gadai nakit hanang stone jayu na po hang ni imei pa ke pa na school henry po hang ni ka kala na kumoi Handai dan bok baka kena kasutu bak ong padar. Dai tangi pi banganut baniatu ikiwi ngamnut baniatu. Ngala jingai na ublay. Dai nakda kadau mga salong hadukat ni. Ngala jingai na ublay. Pakistan ngir ni jingai na ublay. Ni jingai na ublay. Kata kadau ublay upong hangi, where are you hae pidon hagijing im bensim gajing pi. Hae pidon ha kajing long jing pi hak jire pi giwe ki para priu hae pidon. Teng imla ban priang ya kata. Namar bang imla ban don bat giwe ki parlok jing namar kajing asyun kajing ya bishni. Ngimla ban priang ikidau kuti sekiwe. Ngaladap kajing keli ke badangkong. Kajing keli ke arpan. Kepada kitab Genesis si. Kabalai kalau nong kabalai kaba katlai kaba suk ban kan mau. Genesis kalau nong kabalai kad khot kaba katlai kaba ongkum ne. Ka ei kan ne pile. Marka jingkeli kaba nangkong kaya lam yangi sya ka jingkeli kaba ar but akiwi hak saki ar telipat ki jingkeli. Ka ei kan ne pile. Pakistan ka ei kan ngile ak jing iam ka jingi. Rick Warren haga kot ka jing u baro hang ne ngi kren English ngi late school baro kam ta mi samla akwai pi pit ya ka to kot
hak kasih la pen kela kasih ya kadang ba wanam tit ketua kot kasih hak benar kasih namar ka jeng pen kela kasih kamda biang tit aga English bulai kene ka kot na jong Rick Warren ka kot the purpose driven life dai Catholic ulong thoi kene kot dai pastor jang ka balang Baptist handai kene ka kot jeng the purpose driven life kasdang na kejing keli balai ngadon ha kene ka percaya usdang nak kita kejengkeli. What on earth I'm here. Balai ngadon hang ni. Tekane kejengkeli ong kene pile. Ukeli hang api, ublei ukeli hang api. Kene pile. Nila le pop. Andai pedeng jong ka pop hapang nila le pop makanaru kadon kajing it kajung play perkisan ngimdei pada benkelet ya kata. Hoi teng bonsin hakane ka juk ba manta ngi kileng do nang ta kiwe ki kinong yalak ni amru kim juk kham da kren shu halor jong kata ka pop halor jong ka dujok nama ba kajing it kajung blei ka kampalat ban ya ka pop ka jingi ublei kloi ban ma bagi pop jingi dan ta kadau ba Paulus apostol ka shithi je usha ke Kristen harum hagal nang ka pasan ka rekhot hagar rekhot ka pra u Paulus apostol ong hangi u Kristus la syayam na ka bantai jingi men bangi dang long kinang pop namar bau ijangi. Ukris ulas ayam nak bantai jingi men bagi dangalong kinang pop namar bau ijangi. Kat kane ka pop ngile. Kat kane ka jing pakla ngile. Ngimpriang ya kita ka jing pakla ka jingi. Hendrei ublei ong hanga api ngala ijepi da ka ji pom cikut bat ngayai les bun ye pi Jeremiah life way lai. Ngala ijepi da ka ji pom cikut bat ngayai les bun ye pi. Ka engile ka im haga keperadan haba ko yo iya to so kapen ibang yagi kmat ke jengka is pleasant to the eyes kyo ngile pop na ki kmat ke jingi is pleasant to the eyes ka ga papen so bhagi kmat jingi bonsin ngile pop na ka ga papen so bhagi kmat ke jingi ka im namar ba uto so u ibang ban ibang se itnat ban pe haga but sianti jong sing ka im ka ha haga ju ka por tu so dei tang ba bau long ibang ikmat re ibang ruat ban bamru ibang ban ktar ngili apa napun ki ki kmat ke jingi nak sintur ke jingi ketin Katolik ke jingi namar ba ibang baro ngis ngau ibang ha ketin kasih jingi dan lain tali ki kentin ki ba bunsin ngi baro ki kasih ngi syai keren bahaya kata ngatai ngasalia ba ngajai tu wah kesamla bi wanam ong kata wanam ong bangatai wanam ong bangajai tu wanam ong bangasalia dan sin bangi ongi kini kentin ngatat ngajai tu ngasalia ngi kasih ngi nom kiu shenoro ngi nang sang nang hiar kata ngakwa ban challenge pi ki samlan ma khambun ap je pi ki samla hang ne ha kene gasngi ngakwa abu ke we ka thong nang ta je pi baro pi lagi kena school sudah hang ne work hard what pay ya kata ke bohong reservation policy ngi ki tribal ngi dangim tray sitomru dangi yo tangan riu phemak ru ngi layo ke kam sarkar forget about that one you have to forget all that concept of ngi ki tribal ngi kasi dangi hab dangim tray sitomru ngi sayo ke kam forget about that philosophy, that concept is gone. Now is the time that we need to work hard. Kapor bangihapan tresitom bangihapan ong ba. Klan ay kata reservation policy ka bangi degi tribals kan kata ka 100% and 0% ngiyo mangi. Klan ya kata. Dangi sedang benlek komta ngi ingin saya yar ka jaj benriu kasih ka jingi. Uplay ay ngi ya ka klik. Ngi haban pendan kami ka klik ka jingi. Ngi hab badan kami ka klik ke cingi ka ong bangi hab mentresda mentalek
Abo ong ba dangi fail hakamat seru umlei fail ka sains seru umlei. Ngi kasingi kemen. Andai ka juk kapor ngi big pat. Ngi kemen namar bang kasuk ban pas ka exam mentang yong. Namar dangi fail hakamat fail ka sains seru umlei. Ngi yok Q class. Ngi big. Umdai bang istat ngi big. Balai nganut bang kata namar gitu kiba krek sains ki krek kamat. Kiyo ay kiwe ki kam ki behekat bangipan. Syai. Ngimnang ay kamas, ngimnang ay sains. Nginom yo ay ya kipus ki behek hapo the government. Kata ublay kuli hanga happy kai kane pile, kai kane pile. Kaksin ka jong ublay kam krentang hanga happy. Siapang gaji iman sebjingi dari. Ka keren ru hangi siapang ka imlang ka salang gaji ha ka perkat ka perdan gaji bangi hap ban perkat na kumwei ha gaji im gaji. Ngi hap ban perkat na kumwei. Ngi hap ban perkat. Ngi hap ban kaliang kene ka perkat ya kene ka kerkom perkat gaji kene ka philosophy gaji. Ka bangi ong ngide ki travel nginyo ya ka reservation. Ngi hap ban klat ya kene. We have to work hard. We have to work hard. Dan ngila banyo aku abang pergi samla, dapi la banyo shispa aku for example pihak banyo kendai pekundai. Dapi la banyo shispa. Balai pihak banyo kendai pekundai. Balai pihak anbret yang kata ke shimax kajumpi. Perkat samla bi. Perkat. Paulus apostol ka stiji ucak Kristana Galatia ong hapi ki samla. Bat kemju ikiwe yengi iwe pewe ruang hangi. Hakishiti ki Paulus apostol syagi Galatia kalong pendri berkuat bekendai Paulus apostol ong. Wat nom taj banle ya ka bapa. Wat nom taj banle ka bapa. Samla wi Pakistan be. Wat nom taj banle ka bapa. Ngawan ha kajing keli ke balai ke bangilap ha kajing pule ke banangkong mandagasni pile ayu hang ne hoi dang ong pi pile ayu hang ne pi ong dang keli pi mantap jibab nga pi ong padar ni one mas very good ni one mas but can we go beyond that coming from us today? It's very good coming from us. I encourage you to come from us, and we should go from us every day because we need that for our spiritual need. But the question is much more than that. Pile ayong ni, why are you here? Ngamla banjibab pi. Hap banjibab hiya kata kajing kali. Balai. Samlabi ime ipa jipi ki pa ipi hang ni. Your first duty is to perform in your exam, to perform in your work, whatever you are doing. That is your first duty. Then come God. Then God, side by side with God. God, then your duty. Pilih ayu ang. Ublay kuli kena jingkli ya Prophet Elijah amdaksni. Pilih ayu ang. Ublay kuli ngi kena jingkli. Ngi hap banlong kinong kit kli yala kejong kajing im. Ngi hap ban kit kli ya kajing im lajong. Kajubab ya kena kajing kli pilih ayu hang ni ngila ban lap ya ka. Ha ka kitab jing penpau. Ha ka long ka balai ka rekod ka arpel. Ha ka bau Jisu ong ngalawan bentit ya kajing kang kajong pi. Kajing kang jong kadadot kajing pi. Bat jar bo pli ka ni kajing kang kajong u nganwan ban syong ban bam rengkat bat u. Samla bi long kemi long kpa bi. Ngi hap ban pli ya kajing kang jong kadadot kajing ngin sayo ya kana kajing bab. Balai pilih ayu hang ni. Ngi haban pli ya kajing kang jogradon kajing. Bun kijing to
ka Bible ka jingi nang ta kiwei ki jing to shepang ujisu. Ujisu dalade ukren hangi hagipun ki parshi. Kumunong ben kanang ba mangi ki manong rep ngiso tu mau jisu long kumunong ben. Unong rep. Na ka banta ki belong misteri. Jisu deu misteri nama deu kun jong misteri ding. U Joseph. Lese na ka banta jong kiwei wong Jisu wong ngalong kalenti. Ngalong ka jingkang. Balai u Jisu wong kini kanang mga mapi ngindup sautu manawar Jisu kwa wan penyajan bat nga bat pi. Kenang bangindup sautu ya kata ke jingkeli ke bokuli yang pi pile ayu hang ni. Ban buat yo. Ban buat yo. Ban jan padu. Kakot ni ambariat ke jengi. Ke jingkeli ke banang kong ke ong hangi. Balai ulat hawengi. Ke jebab ong ublay ulat hawengi ban it ban syakri ban mane yo. Ban don rangkan padu. Kata ke ka thong ke jing. Ke jingkeli ke basau. Kabau Jisu uong ho Petrus mendakasngi. Balai pi artatin. Balai pi artatin. Pi ki barit kajingin. Uong nga pi Jisu mendakasngi balai pi artatin. Ha pi umdai tango Petrus. Tengis nyu artatin wan kajing don kajung ublay. Ngi artatin si siya ublay udon na em ngi artatin ya kataro. Ngi ublay ban artatin. Ngilaan pen si siya kajing don kajung ublay. Ublay da pidang don hang ne da piring mensim mentah hang ne. Kadai kabor kajung ublay. Da don ublay ngi namla mendring mensim pinum la ban ban sengap yang ah kan ka step. Hidam la ban wan hagamas. Dai kajing don kajung ublay ba ngi dang gidon pok ba ngi dang don hang ne. Da don ublay ngi nam don hang ne. What Thomas Aquinas bakoy. Uong ngila bane iyo blay ha kijing tau kijing in the creation. Dan ngipet saudong ki saukun kijingi ngipet kijing tau ya gilum kiwa e kiding kisim kido. Yo i yao blay. Kasam ka ong hangi. Kat no kalong ka bapalay jing tau ki jong ublay. Pulay kasam ka bapra. Kasam ka bapra. Kalong ka way na kisam ki baso tanat ba halo ki jing tau jong ublay. Kumno bu tau ya ubriu. Ko blay milong ublay jong. Kasam ka bapra. Ka kren angi kumno ka pen i ya ka jing don ublay bat ngi. Omdai tang kata ublay dal ade kularing uang ngan yai don rengkat bat pi hadu bandawai no ka prothei. Kalan ga kadudu jong ka gospel jong Matius kal nong ka arpra. Ublay yai don rengkat bat. Da belai pan ngisnga wartatin ya kata ka jing don ka jing ublay, belai ngisnga wartatin ni ya kata ka jing im ka jingi. Mateng teng ngisnga ngidu jing kermen ngisnga artatin ha ka jing im ka jingi. Ngimdai bendu jing kermen. Ngimdai bersengau artatin ialah kajeng-kajeng im. U Joshua. Hakal nong kabanangkong kadakot kabakandai. Uong hangi way pa iway hakan ng stem. Hato ngam siyam lang ong niya pi. Pat piday benlong kibaklan bat kibashilur. Joshua. Subhasa mlabi. Nak badaji pi ki kana school kamtam. Hakal nong kabanangkong jong Joshua hi hakadakot kabasan uong niya pi. Om dan briu bala ban panuit ya pi hasi lenter ka jing im ka jing pi. Kum bangla don ban Moses kum tangan ya don rengkat bat pi. Bat ha ka dekot ka ban riu pan uong. Pihap ban long ki baslur bat ki baklan uong Joshua. Samla bi om don briu ubala ban panuit ya pi hasi lenter ka jing im ka jing pi. Tapi kan mau ya kene ka ong ba om don briu bala ban panuit ya pi hasi lenter ka jing im ka jing pi. Pinyo sispa apo sispa ke exam ke jengpi namar om dan beri wala am penwi depi
Boleh namar katong ka jinga ka nei katai. Katong jinga ka nei katai. Wadam sa artatin niya lade. Kawai ke ka ba pensngau yangi bangim la bangim poi sya katong kalong bangi sngau artatin niya ka jingla ka jingi. We are doubting about ourselves. We are thinking only about negative things about ourselves. We are not thinking about the positive about ourselves. Ngirai penrem ya lade, nalade ya lade ngirai penrem. Ngiha pensim ya karai ka baong, but we can't do it. We can't do it. Laki wei kila balai ngangam la. Ngimdei bersengau artatin. Ngimdei bersengau artatin ya kejinge, ngimdei bersengau artatin ya lah ka jong kecim. Te Pakistan ngilai keren halo jadi Southly kijingkeli ke banengkong ni ong. Shano pidon. Kijingkeli ke baar kalong. Ka ke ne pile. Kijingkeli ke balai. Kijingkeli ke balai ngi keren halor pile ayu hang ni. Bat ka basau par kijingkeli na ka gospel jang matakas ngi ka baong ngi balai pi artatin. Ni tuai ka ne kasngi. Wo blai tekrat ngur kun ko doi ngi. Bangin la ban jawab ikin kijingkeli jong ka jing im ka ji the basic question of our life. Bangin dei ban keli la de. But omdon bala ban jawab ikin kijingkeli like no ma pi dala de shimet ma pin jawab ya ikin kijingkeli. Tinggi duai lang ba kajing ai kajing blai bangin la ban jawab ikin kijingkeli ba barabor ngin long kita ki bas kem ka jing ji bangin nom sngau artin bangin tip baling iran hakane ka perthai bat baling ile ya kane bat ha ngi don any ro ya Jesus Christ. Ni yang ban pelai ke jingi kemat ke dewan ke depan ikijing duai ikijing kerpan ikijingi
na ka banta ka jing kam jong ka balang jing kam jong i wei pe wei jing kam jong ki ying kisem ki jingi Kajubab jong pi kalong ni kerpat ya me ko try. ngi kerpat imi ko try Nakabintaw baba ko jongi. Bishop jongi kilingdo bat ki catechist. Haka bahabaya lam shaka jing pet im ya kibriu. Balapan kamti haka jing sumar jongki. Kindup shanya lord how Chris halade. Ni kerpat ya me ko try. ngi kerpat imi ko try Nakabinta kane karampe Kristan jongi. Bangindup bu yaw Chris hapring jongi. Da ka jingalong ka way bat ka jinga eat markel yang bat kumta ban shaya lam hau sha ka jing pen im ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat imi ko try na ka benta iway pa iway nangi baha ka klip ma ka jing tanju ngindup let shaw jisu da ka jing duai bat ka no ya ka kan rap yanga jong Petros da ka jing sos kam pa anya rap ngi kerpat ya me ko try ngi Ni kerpat kerpat imi imi ko ko try try. Nakabenta kito ki bangat haka jing tanju ne ki jing janjar ne ki jing ban ben bakindup sngew bau Chris udon hajan jongki bau kloy banyarap yaki ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat imi ko try Nakabenta ki briu baro bakindup sngew tho yala ka jing talan bat kindup pai shaw Chris namar tang ma u ubala ban pen im yangi ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat imi ko try Iduai nak benta jingi wei pe wei kana ka step oblei tekran ngur ku kerdo ingi bat ki kisem ki jingi paro ngi kerpat imi ko try Ni kerpat imi ko try. na ka benta ka jing suka ka perthai kham tam ha ka chala manipur ber kamjur apo kana ka chala ka jingi ba Jesus im jang ka jing suk nuan ra ka jing suk ka shong suk ka shong san hapo manipur ba kana ka chala ka jingi ngi kerpat imi ko try Ni kerpat imi ko try. ya kine barong kerpat lang bau Chris u try jingi Amen. kan men kapara bene ke jingkria janga ba jang pi kalong priang hun hau bleu kpa badon por baro Tu truan priang ke jing knya ne kiti jong pi na ka benta ke jing ro ka boro mat ka keteng jong u ka jing men to yangi ber ka balang ba kho jong u baro ka wei to subha ko try ban priang jing terwa jang ka balang cumi ya ki ba ka jing sen e cumi mela ai ban dup terwa ki bat ya ki ba ka bor jing me mer pen kalalong ka jing maya jang ka jing im jing i dau Chris u try jing i
Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Tokan tiu ya la ki don ode. Ikan tiri ki shao trai. Tung inai ngu yau try ublei jungi. Kasong hok bat kadai. Da shisha kalong ka basyung hok bat ka badai. Kadai tu jingi bat ka jing pan imingi. Haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami. Ko konrad ko kapa bak khut ka blei badan bor bat bam chikut. Namar mela it ka ta ka tai ka prathai. Bahaga jing sen ei jami mela pha yangi yau nong pan im. Uba unlong kum mangi haki ei baro light no ka pop. Bakum ta mendup it yangi ya ka mela it yalau halau kun. Ubadon ka jing ko ngu jung u. Ula peniyok biang yangi ha ka jing ei jami ya ki bang ki donut dak ya ki bang ngila du no da ka jing bam ko ngu da ka bale pop. Bat kum ta kan rat rengkat bat baro ki angel kiru ko ngiru ngi ngu emi kat ba da ka wei ka jing kemen ka ba krau ngi pan bana. Da shisha mulong ba khut ko try ka thamai jong ka jing khoj bar. Namar ka tai karpat imi tab khut pen kantang jing terwa jingi. Dag ba phai man sim jme kum jer halo jingi. Bakin dup kala long ingi. Kamet bat ka snam jong u try jingi u Jesus Christ. Hakapor baladino u badala ka mon ngau bhau la pnyang ka jing shashtam. Ula shim yau kpu badaga ba aingu yami ula kedia u bal ahela kisan ran uang to shim batabam na kane pibaro namar kane kolong kamet jinga ya kaban IT na kabenta jeng pi Hagaju karu komen dalla yabam ula shimi ko khuri badaga bangu biang yami ula aya ka hala kisan ranu ong to shim batu di ina kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong ko snam jinga jong ka jutang bathamai berkabam cikun ya kaban penmi na kaban ta jeng pi bat na kaban ta ki babun ya kaban ma ki pop tole ikane ban kan mau yanga Kajimaya jong ka jinge. Tangi penmenta kajing ap kajing pat u ngitruah me ko try ok pu jong kajing im de khuri jong kajing pan im
Ngida ingu Adam namar ble nyewingi kebebit bani yang kemat me badban sikri me. Da kebasurin ngi kerpad me bangi kebiya bentah kemet bekas namu kres ngilong penitili ka wei dau men sembakut. Tekan mau ko try ka balang cemi ka bala priang setelah ke pertai bata panjanaya ka ha jingi Ker Francis pa bakho jingi Victor Bishop jingi badbaro kelengdo. Tekan mau lem rukin ben ki parashan rang bekan thai ki beliau thia da ka bekermen ke jimi pan. Bada baro ki bala klat no ke jingi sen age me to priang ki sa ke jingi shai ka khamat jimi. Toi sen ngi baro kerpad me kenang berangkat berkemerat hai isti berkut ke kami jong blai u Joseph berkut u kurim jengka ke apostol berkut bad baro kiru kut ke balapan sengau bahai me pateng lapateng hidup long ke babit bandia betalem ha ka jimbam cikut bangiro penan buram me dau kun jeme u Jesus Christ da u lambat u barha u kalau hame blai kupa badon bor ha ka jingilong ka wei jong men sim berkut baro ka buram ba ka jingiro junom la junom Amen. Kumbalah hukum ingi unong penimbat, kumbalah ikai ngi tak ketin blay ngi nut ban ong kok pa jengi. Ubah bening kalong kabukut kaketeng Jumi. jumi. Kanwan kahima jumi, kanlong kamon jumi, haka kendel kumba bening. To ay ngi mentla kajen bam jengi kabala kasngi. Batamat ingi kerengkang. Kumbangi rungi mapi kebalas niwi. Batwat yalangi syaka jing pensyoy. Henry tepenlaj ngi na kapasniu. Tepenlaj ngi kerpat kutrai na kajing sniu baro. Haka jing sebun jemi to ay jing su jing sanya ki sngi jingi. Kenang bada kajing era baga jing sen ay jemi ngi laj barabo na kapop. Bagin yo jing era na kajing jenjar baro. Kat badang ap kemilanti kajing kermen bekoj. Berkajing wan pat jung nong pan em jingi uji Yesus Christ. Namar kejong me kalong kahima, kejong me kabor berkaburom, junom la junom. Kutrai Jesus Christ me belongi ke apostol jemi. Kajing suk nga EAP kajing suk jinga nga ayapi. Wat pai ki pop jingi Henry kajing jong kabalang jemi. Bada kajing sebun jemi to ayaka kajing suk batinga telika wei kat kum kamon jemi. Mame pi mut basin syar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kan don barabo ringkat bat pi. Ringkat bat Tongi try kadak kajing suk iwei highway pan. Kami bikin no pop jong ke pertai. Sukito ki bala khot. Shaka jing khawai jong ukun lang bron. Kokan rat mlong basang hok mendrong hok pokoi jinga. Henry syok na kakatien kamansim jonga kan sakyahi. Kamat bekas nama Chris kan rui yang ai shaka ji em pam jukun. Amen. Thank you.
ai bagi jing benta ki sakramen jeng mi ya ki ba ngilaya bam yasip kan pen im yang ikut try but kan pen scam yang i ha ga jing shai jeng shisha jeng mi dau Chris utrai jeng i Amen. utrai don rain card but pi Ringkat batiru. ublei badon bor bon ker ku kedoi pi ukpa ukun bar umen sem bakud dolei suk ban ij bat ban shikri yau try Isungu yau blay. kendiat ke jing pen baik habangi duai ke jing duai ko kapa jengi kipai ba ngim dei ban piar ki kti ki jengi dei tang ulang do wakilang do ki basibu don ar langut sau ngut kilang do aru ki wei kilang do aru kim piar ki kti ki jengki dei tang ulang do uba dei kum unong kenyarang ba uba piar ki kti namar kane ka gesture kane jing piar ki kti kene kene reserve only to the main celebrants. Okay, namar. Kane kadai ka tang nak benta ulang do ulai nong kenyarang ba. Nang ta haba pirwai ko kun lang brod jong blai ko kun lang brod jong ublai meo bekit no ekipop ka perthai. Jong ublai na pipej ha kol ti beneng ha kasla mah ngah kelat kasla jong ka kol ti beneng kasla bong sipang kun lang ko kun lang brod jong ublai Mayu bekit no ikipop ka pertai. Moh te sahabang idwai jidwai ko pa jigi ha ka pormas subhaw anom piar gi kti ki jeng pi ki pa ba kine long kemi ngai gi pendai gi kti ko blai sibun. Moh ki long kemi hang ne te ki wei ki samla don ki pendai kti don ki pa piar kti te ngaduk menta subhaw pi wa ha pi wana ka mas bekut haba ong ko pa jigi baro ikti kane ki khole ka kata ka position of prayer moh te ka dei kam ta jing dei kata tang ulang do u piar gi kti gi chu kiwai kilang do orji syakim dei ban piar gikti kane ka jing piar gikti ka wan ha kane ka liturgi jingi dei tangna ka dau jong ka charismatic tagawan tagadau baro ya piar gikti amar ba ka dei ka charismatic ka bawan ra e kane kapan kela ka charismatic ngar ko skap tenan je charismatic dei kapan kela ka liturgi kendiat hang ne hang ta hang mentang i prasyang ban but ya ka liturgi ka badai ha por acip syap jalar uji syaula kren halor juga ne dei dan bok bau ba ka to kapor uong ba la dei ban le dei tang ba tip kumno ngi klam la an padat no sniu bok pat ba le no shwa chingi ta ka dau ngi klam la ban pendep dei bun ke ke bishop jalau la hikai pang jeng ka liturgi mo te subawan bun ya kata ko blai shibun penta ki samla ngini akan doa hol mo ki samla jeng ka ribo nya